ki Runar yakaba omla bantip baki dei ki bana kila tmu man Leit tu nakawe ki SBI bang kabadon ICAR omnyam ribhoi district yakate ki jing tmu bantu degi Runar lalap hande ka steps nginongkong mat kata kade hadir baki nong tre hapo kate ka bang ki Leit tre bat ki lap paladon ki Runar ki tmu bantu hakate ka bang ki nong tre hapo kate ka bang tang Maria lap baladon ki Runar ki tmu bantu pisa na kate ka bang kila pentip no marmar ki pulit ka umnyam police station kenang ban yo ban penlong ki jing toket ban lap ki Runar ki badon kiti hakate ka kamprong ban tmu tu ya ki pisa na kate ka bang karkum ki jing tu de ki nong tre hapo kate ka bang laong ba ki Runar kila rung tak benta ba syadin jong kate ka bang tak ba pen pra ka khalki bat haba kila yo merung syapo kila ot yo wayar siren jong kate ka bang bat kila persang man kata ya ke cakabu pisa Henry kimla ban lei markade ke cakabu pisa kabalas kem habaya dei bat kate ki jingjia ki pulit kila poi marmar kate ke caka man penlong ki jing toket bat kum juru ki brew na katanat forensic kila poi nakamta ban le ya ka badon kambaro